Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Haka jingrakhe jongko balang Presbyterian Nong Thamai ya ka Platinum Jubilee lane ka jingdap bah New Pusan Snem jongko balang. Lapelong ya shibun ki jingpensa jingken mau hapo ka balang. Haka bayi kene ka jingrakhe Jubilee lasdang nadu ka arpo saw tarik ubnai risau arhajar arpo way. Bat penkut hadu ka arpo hendril tarik ubnai nopra arhajar arpo way. Ka Christian Endeavour Society jongko balang Presbyterian Nong Thamai, haka arpo nyol tarik ubnai naiwing arhajar arpoway, kata haka sing sajan jong tayo balala, kala penlong daga jing yakop dro jong gi kanarit bat kesamla, kabanlong kum kawai nagi program jing pensa jing kenmau, na kabanta kate jing dabah nyop san snem jong balang, bat lala ru banai dagi khusnam syakin nong job. Hakate kesngi i nong mikmat pajba nak omsning constituency sha district council ikong Magdalene saw kumi maulong ilawan bansaki kumi kongsan bat penkut ia kene ke jing yakop dro jing dro laidon lang ru Reverend V terang uba DR nongshli uba VM lalu isamla lahun lang jana bat kiwei ngidi banon kamen sim banyamap iwei kum ki kun kristan ru ngidi ban smart ban puli ya kaktien ka ba em ka jong blai namar balai baro nginget scam bagadi ka jingkar khu ka jong ublay pi iway berhang ni kasap ka pong ka ba ublay wa ya pi pimde pleno ay ki drawing competition ki ba filashi dan man takasngi flashim bentaru baro kadi kasap ka ba ublay wa ya pi to compare na suban ong ya pi na congratulate ya pi way hap barit flashim bentah kadi ka drawing competition nang ya shim bentah dang ya don ringkat lang hakanu kanuru ke program nginget scam bangiru udah hang ni kum kinomi kemat ni dan ban ai men sem ep ni dan ban kentu kan pam ep ni haka jo kapor ni ai ka jingkur khu ka do ep way i happy birthday bagi kamtam gi khon samla jong ka balang nang treasure rehem ta ka burom ka jong blai nginget scam ru bangiru ni dan hang ni banyak kersan iwi para brio tikum gi khon kristan ru ni nyabo jing dwai way ni kersan lang way le asi buan nangi ni dan ka balang per ngimdai banyak kenya kata ka kenyam yesu perniam hakanunu ka rukamru handing idon hang ni hakaju ka benta ka ba ublay ula pen wandur yangi ublay ulan bu ingish ni ka perthai kum kibrio ru ngide benya don ka benta ka ba kraw habang ngim pendon burom yu ublay hakapor baro te kum ki khun ki ba iya ju try ngi scam bingin don kata ka jingi iya mar kaliang iwei kajing ishim benta ka jong pi ka ka drawing competition ru nginget scam lele de pio prize ni tang kajing ishim benta ka jong pi kalong ka bokong san ka ra kajing iet kajing teli kum ki hap ki badet ki berhang ni kum ka kentin kentu kan pa mi pi ru ko ngo i ki me ki kapa nginget scam ru le testa si sunday school ki jong pi namar balai kum ki khun kristan gidan ru bandan ta kamen sim kajing ya ma mar kaliang ban ye iet dada kersan bor ublay ingit scam nimlong krem ka jing iet ka jong ublay na lor